Arngut ki MLA ki bakuntup ya ka kong amperin lingdo bat uba muhendro rapsang ki lapan pau ya ka jing sokhia halor ka jing bamyo umbam umdi jo ki patba ha kanong ba shalong bat ha ka si pele jo tayo ka sarkar jala kala lum ya ka jing yalang ban ya tai halor ka ni ka jing e ya ka ni ka jing yalang ka balalong ha secretariat la lum do chief secretary ka jala uba DP walang ha ka balai don lang ki he officer jo ka tnat PHE bat shalong municipal board rengkat ba ka kong amperin lingdo bat uba muhendro rapsang kakong ampri lengdo kalau ong ba kum ke MLA kalau hak bantiet hakador khat hajar tengka na kebentalai tayo bat kat nutam ki pat ba ki bawan ni ki long yeng baduk kin la bantiet ka bat kani ke jeng kedo ke jur bah hapo Shillong West Shillong East bat nong thamai constituency kalau itu bakat nat PHE kam la ban penpoi ke bam kadai namar ke jeng bam yo tikna ya ke boarding electric ban pentre kam ya ki pom hamau plang bat ka sarkar ka diban petnyo kham kloy ya kani ka kam namar wat apdeng jong ka ayom babun uslam ki kor ki terkhong kala ong ba kala don ru ka jing tulat hakatnat municipal board bakan penstat hakaban penbiang ya ka bam hakilong yeng long sem bat habayat ki surok la sakhi be ki pipe ki la bethelot hakaba kinala ki la slei kat ba ka pat kampoi ki yeng brio ka kong amperin kala ong ba dei ban tekno ki pipe bat ban yo ino paka ka diban poi se ki yeng jo gibrio kalau ong ba ki pat ba ki siwe ka khajna sa ka municipal bat haba ka kam poi se ki yeng kadi ka kamram jo ka municipal ban pen poi ya ka daki kali kani ka MLA kala yethu ba ka sarkar kala kular ban shimkhia ban penbet ya kani ka jingkerdu hapo ar ni lai tayo bat kala kunturu iki pat ba ki dei ban sumar bahaya la ki jong ki pipe bat haba ki kediak ni dukut no kide ben shem kiamat dor ban maramot khnang baka kanum tut kai hakilenti kisengkien namar bangi ladep yoi menta la arsnem ka ka bawan sha kanong ba shilong kam long ka babit ka babyang bat ka bala ban pendap penbiang ya ka jingdon kam jong kinong song snong haslong hakapor bangi pentre kam ya ka JNNURM ladon kata ka jingkular bangin pendap penbit ya kani ka kabawan syanong ba syalong syen bat ngi expect ya kataru bakan long no timenta balay bakardu hasyalong city kamtam lele hasyalong west hanong thamai bat hasyalong east daytang namar ba kata kajing ay boarding ban penyat ya kita kipong hangtay hapo mau plang kilong kibambit kibambiang bat mla ban pentri kam ya kita kipom tingi ginong snong ngimtip ya kata kajing don kam jong kata ka boarding ban penyat ya kita ngikwa ya ka sarkar bakan tekno kam klo ya kani kam namar hapdeng jong kajing ka ayong babon uslam kikor jongi kiyai long ki botorkhok tingi layo ya kata ka jingpin tikna na i chief secretary hadin bangilayo ya kren ban imenin ban i chief minister ru bat ni kwa ban yu i bakani ka jong ni hasyalong city kan long ka babit ka babyang kanungut kibriyo kila ban thet ya ka lada ka MLA khat hajar hakalai tayo ka haplut ban penpoi hayen tamut dur lelei uduk usuk ukup chiliang usem chiliang habalayawan ra ikini skim de pau-pau snem menta ni kwa ikini skim bakin trekamba niyo iru bakadon kajing telot haka municipal board bakan pensapriang ya kata ko si gilong sem pia da surok pia ik surok kace labatay lot kipay ngilaong iki bakide bante no shen iki to kipay ka si kiyeng kamrung ka si kinala katoy tingilaong ya ka PHE rengkat bat ka municipal board bakim la ban ya kaja hapdeng jong kini ki artli ki government departments kini ki agencies jong ka government ngi kwa man pek baka siya yang kapoy ngim sung tho kat no don kam boarding rengi sung tho habaka kampoy siya de menta kasngi nilong ki bakmen ni sungu yung chief secretary ni sungu yung chief minister bulas ngap ikajing ut itong ni bat ngi kemen ban yathu yaki bahakapor bam don hakajing sisya ka municipal board ba ship niya ka tax na pina nga
Kadai ban putpoi ken ko si gidong di slong da ka tanker. Balik imle kata. Dai ban wat lenti ken ban le kata. Poi no ya ko sa giyen di sem gijungi lembak kita ki cupi. Dalaya kren meneng ilam badon south li gitanki ki bala teman pelan ki mla subanian. Tika long ka basnu tenat bamantang inyo sa santali kita kitangki ki batamai. Tangki ket ki ban yera ya kita ki syakidong kisno. Hoy, haduk mentang kadon gejing ya kren bahap siu nangi ki amale. Rengilong ki bakloi ban siu. Ngilong ki bakloi ban siu. Ngingat ru bakan ni gejing kerdu onsa penbeteng no onsa penbahano shen bat ngin saya petyang hadin lai tayo kolong kumno bat ngangangen bakan dawan sa kataka smart city project ngin nang penklan shu ikini hagajing siya kata deiru ini bangin bujli no iki pipe ki balarim ki service pipe chungi ki babon ki bawan chigidong kisno idei ki balas tau lani bo lani sna nado 1985 1986 tekum kecing embryo ki pipe kita men ingin ya perkhat ya kani kakam ki bon ki funding sources komentar bat ngangen bakan nang bha ngin nang pen bha ngin nang moromon ten khat ki nong song snong ru pidi ban kit kyaken haba piyu i upai chu pi bathai no asrong long ki bapik ngor ban pha te no ban pa pen bha no nawar pinshu expect tantang ya ke sorkaru let's say teng kamla long tambawala kataru kumki MLA ngila persyang kat bala ban pun bahaya kani Hakawai pat kaliang ka kong amperin kala ong ba wat laki nong kersan kila lit ban penyeso bat ka seng NPP Henry kanempat rai kerki bak kansale ya ka badan kam hakapor babiang kala ong ru ba kumba upat ba ulajit ya kana ka seng kongres kumta kan yai ne bet hakani ka seng hadu bakut ka samoy trikam halor ke jingkam jukinong yalam jong ka kongres bagi pat ba kidang sania bat kadon ke jingkermen ban sensar biang ya ke jelah ke election ke banwan nakaliang ka kong amperin lengdo kala ong ba omla ban tip ya ke ke banja ya ke seng kongres ha ke election MLA arhajar arpulai Henry kan long ke ba ke kongres ban job bun teli ki seat namarkani ke seng kala be wat iki MLA ki bedang don hapok ke seng kala ong ba ki bak hampat do nut halur ke jing pra ka seng kongres ha ka jela ki di kisan ngut ki MLA ki bela syak suspend ha ka seng bat kumbalong menta ka pau ba ka seng kongres ka dei ka jong nu